Ka umdi basnyam bat penjasliang. Nohprah Premium Meghalaya. Kubli pibaro migras bhai pi Sri Khubor hakimat gimat. Nikon sham ni pasha Sri Khubor nak link benta jong ka Jylla. Kan long ka sien ka benin kong haka history jong ka Jylla Meghalaya. Ba umitron ba ka Jylla ko rat kong ka sangma haka step khat khandai Tarik Nohprah acha pusan. Ula khod banyadi isha step iki nong trai ka Shillong municipal board. Ki baju pendap hok. Nala ka jong ka kamram bansar pen khuj. Ye ki babun ki benta jong ki jaka haka nong ba Shillong Khnang manra ya ka jingkhu jingsuba ha kilinti shnong but haki surok Kylleng kasor ka Southwest Khasi Hills Truck Owners and Drivers Association ha ka khat khandai Tarik Nohprah ajapsan kalum jingalang ha ka shnong Langmar East Khasi Hills District banyakren halor ka jingsha pendik jongki nongnya trok hapo Southwest Khasi Hills District ha ki khot jong Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association ha ki ni khindia singi Kumbala kular pan urlong shwa ka Christmas ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla ha ka khat khandai Tarik Nohprah arja pusan kala menjur ban penthmai no ya ka rukom siu tulom shakino hikai school SSA but yakino hikai school adhong ka kumbala terwa dakatanan puli puthi jong ka sarkar Jylla umidrang ba ka Jylla konrat kongkal sangma ula kentat ban yathu bnia halor ka jingkam jong ka sengking atyar Nohprah National Liberation Council bala syak khen bean bala Pyrthei ya ubom IED ha ka shlam trikam jong ka dhar company ha ka shnong shimplong ka badan ha East Jand history hadin ba president ka VPP uba Arden Miller basyangwan ula berngam ba ka parti kan pelong da ka jinge ki pat ba na da ka sarkar kampen bana pat ba ya ka kai phot jong ka expert committee on reservation policy umidrang ba ka Jylla u konrat kong ka sangma ha ka khat khandai Tarik Nohprah arja pusan ulong ba kamlong ka basup ya ka sarkar ban shiplat no marmar shaki pat ba ya ka kai phot namar ba ka de ka kai phot ka bakhia arspa kilo bat ka badan kum ba 100,000 hadu 100,000 sla kum shibenta ka jing pentri kam ya ka national education policy ka kunhun menteri jong ka sarkar Jylla ha ka khat khandai Tarik Nohprah acha pusan kala menjur ya ka state curriculum framework Khnang bagi knarit kibrang puli ya ka pre-nursery hadu class 1 kin haban puli yikidak tho hagak tin khasi bat ikidak tho hagak tin garu namar ka jingkiu shaba palat ka jingdon kinong chong shnong jong ka Jylla kibayabit ya ka jingpang HIV AIDS ka sarkar Jylla kala rai ban thauno da ka mission khnang banya khun persha ya ka jingkharoi jong kibriu kibayabit ya ka ni ka jingpang kanong ba paris jong ka reference kala sakhi yikiram tinrai jong ki jai beriu khasi jantia bat garu ha ka program Meghalaya Vandom balapan ya da ka jingkershan jong ka Bhartiya Paris Club balapan ipat ba yikiram tenrai jong ka Meghalaya ha ka sngi ba ubu yung maunong rim manshna ya ka surok hariat laban kenjat football UMLA jong ka South Shillong constituency ubadeiru menteri sarkar uba asan bor shulai uloong ba ka jingla jong u ban pinpoi surok shikishnong ki bamla ban poi surok Barka jingla ban penyo bun ki scheme kadai namar ba udai ubrio ba buram yekiwei la kadai ki menteri sarkar niki officer but million ban kren ben yekiwei henrei habawan yalap election hak constituency jong u kidon bun ki bakren ben kren khoyo kinoyalam jong ribhoi commercial pickup owners and drivers association kilalai ban ujor da ke ejahar persha ikiba Jylla ki bawan sengkam sengjam hakathan bernihan na ka bantaban penyai ya ka yaumut klem da don ki kot kisla ki babiang bat na lor kata kim ai kam ai jami trashno kila ujor ejahar habernihan police outpost kashnong lumau ba opashilong shen kan sayo ya ka CCTV lingba ka scheme bala ai do mintrong ba ka Jylla konrat kong ka sangma lingba ka project ka babnia kum shibenta jong ka my city beautification drive ka ba khamyar bat ka Shillong smart city project Mentapanya phashi Khubor nakaling benta jong kari. Unang yalam jong ka RJD ubadai menteri berim ka sarkar pedeng. Ubakmi yakatnat railway ulalu Prasad Yadav. Ula syaput Tarik ha New Delhi Hospital hakasin sajan laithu ki bahi yang sembar ki doktor. Ka Enforcement Directorate kalapengat kendon persya yo Deputy Drug Controller Drug Licensing Authority berim haka Special Code PMLA Shimla haloka case
kabaya day ba kajing pathamai BI ye ki drugs manufacturing ki licenses hag Jylla Himachal Pradesh la ong ki he sarkar hakasi sajjan Kidan baro like pratli ki project lentirel kata khatway tili ki line thamai artli ki gauge conversion but arpusan tili ki double lane ki bajrong san hazar khandai pra kilometer but ki bashongdor prap khandai hazar nyospa prapok lurtingka ya ki balamang pisa Maharashtra ka BJP hakasi sajjan kala therting yaw Rahul Gandhi ubalong unong yalam jong kalyang persha Lok Sabha halor ka jingne jngo jong u yakari Germany hakador bartlang jong ka parliament Bat kala keno ru ba uni unong alam ka seng Congress ula penjak buram ya ke India bat le ya kendu ru iki board ka persha ya ke ri India shabar kari Ka Enforcement Directorate Hyderabad Zonal Office kala kem ya u Kakarla Srinivas ubadi Managing Director jongka Jayatri Infrastructure India Private Limited Hakabaya day bat ka jing tokin halo ka jing keno bawla thok pisa ya kinong thit yeng bat ikinong beitingka hadu rupoi klurtingka laong katanan hakasi sajjan kajing klano jong aktor nong thop film but unong shna film balarim u Srinivasan kala pelong yaki nong yalam san hima sima ban penpau ya kajing sosi but ongru ba kajing klano jong u kalong kum kajing du nong ka bakrau hakakar khana shna film Malayalam but hakem nang sa lang hi parokwe kumbatui kawa ganga ha West Bengal lingba ka Bihar kajing job jong ka Bharatiya Janata Party ha Bihar mentau snam kaswan phabyang hadin ka election shaka ying dor par thau an haga Jylla West Bengal house nem uban sawan laong umitri rang ba du kari Narendra Modi haba ajing kren haga jingalang pat ba ka Teherpur ka bahap hapo ka Raganat sub district kini paklong Khubor na kalengkiri Pyrthei unur baksh la shara jubor haki sipai jong ka frontier corps jong kari Pakistan haka met khat nyaw Tarik Nohprah achapsan haka dong ba turba ka badan hakich district Ong Khubor jong ka Baluch Voice for Justice kaseng kabayada ya ka hoklong briu man briu hapeng ki jikul mar ki nangjur hakri Bangladesh we khna red ula sha panyam but lainut ki we pat la min saljur hakasin sajjan hadin balakno ba ya ka ying jong we ni kinong yalam ka Bangladesh Nationalist Party la kham khardam na shabar balathang halakshipur Sardar Upazilla ong kila patai Khubor na kani kathan Ka jingdon kiti jong ka Dhaka sel ka kudhon balathau da ka ISI hakari Bangladesh kalami Pyrthei hadin ka jingkul mar ka bajurpha ka balaja hakani kari menta ka tayo ya ka Dhaka sel la thau hapo Pakistan High Commission ban pen ya ka jingkharoi jong ki sengle no ban ikiriu shim kabu hakari Bangladesh hre ka jing thmuhi ka long man pelong so pudung ya kari India Chief Advisor jong ka sarkar shipor hari Bangladesh Muhammad Yunus hakasi sajjan ula pentip ba nriumut kibrieu kila shakem hakabaya day bat ka jingbom shnong bat ka jing shapen yam jong we usamla Hindu udipu Chandra Das halo ka jingkano ba Ukraine ben blai ka Cambodia lai thu hakasi sajjan ba kishipai jong ka ri Thailand kila pendan kam da ka ling sunya pom F16 ban therbom ya ka jingking daubulan ka badan hapo upur usam jong ka ri Cambodia Ka Under Secretary of State jong ka Ministry of Defence kari Cambodian ka Lieutenant General Meli Societe kala pentip pa kishipai ka Thailand kila yai biteng ban ther namding ha ki babun ki benta jong kari Cambodia ha ka steps ki sajjan ka ying bisha jong ka Pakistan ha ka si sajjan kala rai penrem ya unong yalam jong ka Pakistan Tarik Insaf u Imran Khan ba ka kurim jong u ka Bushra Bibi da ka ba hukum man set phatok khanyaw snam ha ka ba ya dei ba ka kambam sam to shakhana tu bal ongkilat Pyrthei Khubor jong kani kathan haba bin kan mau ya ka jinghikai jong Lord Krishna ya u Arjuna halor ka jing prakhat yoga ha maranthma u Sri Ravi Shankar ulawanra ya ki jinghikai jong ka rukom le hindai shaka United Nations ka bakun thup ya ka Pyrthei ka bala sha pinjot ha ki jingle thma ka America kala her thma de ki lingsun persha ya ki photli ki ktem jong ka Islamic State ha Kylleng ki jaka pedeng jong ka Syria kum ka jing ajubab halo ka jing her thma ka bashirkhai iki shipai jongkari America hakatayo baladam tigitu kilongi Khubor hakimat kimat mentasgi Khublei